Kaseng Ribhoi People's Council Sengkme Lingba Uba Jason Lennox Norum, Presiden Kalat Herting Bat Persyajur ya kejing play bean ya kapain club ha Queen's Hotel, kabahab ha kesnong Mouse Mai, ha kathan Jorabat, Klamdaya dikilinti kibadai, ban Shuthom da kabor tang namar kejing don kinong kershan gibahe bahan. Habakranch kilat pathai kubor, minta ke janmit na kalyang uba Jason Lennox Nongrum Presiden Kaseng, Haga Jingdon Lang Usamla Victor Sulen Assistant Organizing Secretary, Ulo Ong Ba Kalong ke AKA ke Basngolingo, Batang Shisngi, Hadiin ke Jingkren u MLA ke Jirang, Uba Sustenance Sotun, Shikilat Pathai Kubor, Ban Pak Toket Halor ke Jingkeno Pinyat Bean, Ya ke Night Club Bat Kikam Khalai, La Saki Bahakasngi ke Babur, Lalet Ban Play Patba Sendon, Ya ka de Kirio He Nadu u Actor Govinda, Daga Jing Sakhi Langru u James P.K. Sangma, Menteri Barim ke Sorkar Jilla, Badairu u Chairman ke MIDC. Ulat herting eru ikibrio badon kti hakatei kakam, Malakinno penyaj bean bo MLA bat kibor district kidei banyo jingtem, haba penyaj yakum kitei kijat kam, Henry wadu MLA u kendit bani I batang hakasngi ke babur, lalait ban play patba sendon yaka bat lada katei ka Pine Club kadon gikot kisla kibor district kiladei ban pintip shu MLA Henry kumba ka seng kalawat jingtem, Kamdan Satya kanu ke jing pintip shiki bor district bat wat show SP ke riboy. To hakban kong nakaliang jong ka Riboy People's Council matagas ngi don ni kaneka press meet yak bagaseng kadon yak ban penpau hakabedi bat ka way naki jingjia kini ki tayo baladam kumbabaro ngila yak ban sakhi membaki press ki media bahkan ke sisijan ke baladam ka ladon kaneka jingpli ya kaduka ka way naki activities ke bangila ban smutu kum ki jaka ki baya shat yakman kita ki club lana kita ki night club ka bangi ju tip haki way ki kitin ka night club ka gambling ka baya khalai ka di ka bam ya ketika event kumbang yoi ba wan ban plido kongsan beri aktor ba paunam juga Bollywood Govinda te ketika jimpli ketika ka jimpli ketika event hakitiki tayo baladap kai ka bangi dan ban pa kum ka seng kalong ba ngidap ka jing smulungo hak beningkong namar ba san benai manusia ngilalik ya kaban jurip dalaki jong kikmat hakati ke jaka hadin bangi yo ya kita ki jingtip na kiri pai ba bakadon kata ka jingyak halai kadon kata ka jingi kian kidon kikam ki balong bean hapo jong ketika hotel ka Queen's Hotel ka bangi tip Henry hakitu ki por ka bangi lej ni yo i bakadang don under construction kidang don ki jing te ki ba pera kadang don ka jing pen itnat ka jing pen wandor ki beautification bat kumta tertian bat hakitu kipor ka bengilej ni yo iru baki bu ya kita ki bouncer kumbangila ban smutu ki bouncer normally ki dan tang ki jaka ki ban ki like lom habadon ki kam ki ba la bandon kalon odo lani ki we ki jingja ki ba hab bandon ki security ti kani baro kapan perkat ini kum kaseng lada kim don kino ki kam ki ba hab banbu ya kita ki bouncer katuka speculation kabadon haki pa iba ban keno baki don kita ki kambean na try kimi syahmat bat kaba kam pen lungo sisu ika seng kalong ba ngiyo I hakasing thoding MLA badon burom jongka dong bagathan jongi isar sostene sotun idang ai katuka press release ka jong I ka baga statement ka jong I kalong syai ba bawat ma iru iyo kata kejing ujor naki pai ba nong snong coba de dong bat kathan baki don kita kikam kiba long bean le se ida kedoro ba kadon kata ka night club kata don kata ka gambling kayak khalai bean baki pai ba jongka dong bat kathan jongka konsensi jong I kam tam ki ujor ya I kum MLA
But ka statement ka jong iru mi da yo I ba kadon ka clarity hakaba ila ya thu ba ila yo ya kaban ya phone but u deputy commissioner but ya kaban kentu ya u bon pha ya ki officer concern ya kaban link ban investigate ane ban conduct ya kanu kanu ka inquiry haga de jaka ban lap ya jing sha namar ba haka weekends haka bakut ayo sin tho ding sai jan si ble kam tame kini ki asni kumala ai ban sutu kalong bahang te po Queen's Hotel kidon ya kini ki activities ki bangi ya kran menta kum kaseng ni analyze ya katu ka jingkran jong I MLA but ngilap but ni sutu ba I MLA let's say imdon ya ka jingtip ba the next day kasi ka babut on inaugurate ya ketika event da ki high profile figure ni I hang tu ba idon I udon Govinda udon u chairman jong ka MIDC u menteri jong ka tanat kampo ing barim James Pike Sangma. Di hakabakum kadu ka event habadon kita ki riu paukmat kita ki nongelam. Ngatarai lokal MLA ude bendon ya kata ka jingtip. Namar ba haba uang bangayo ban ikren ber UDC. Bat ulap haro ya UDC ban le ke badon kam. Tengah terai ka jing ikren. UDC ude ban yatu ba hoj ngatip bakadon kum kata ka jingja. Bat nakaliang jung disi ude ban yatu shay u MLA kana bo u MLA unum don haka jinglungo ba hadin sisni ba ladon ka jingye keren u MLA ngatrai ukundet ban yu iba maria I statement maria kuntu ya keyboard punya district ban let ya ban tokit komno la plipai ba ya kataka night club bat kata ka jakai khalai kani ka penlungo engi kum kaseng ba kataka value ulane kataka dor jongki elected representative ki bapak iba ula jin ya kabana ya taka jing syakri na kamata jing iba iba papun balang kumno kata kabol punya district kamla ban yathu ya MLA jongi ba ladap ban pan ki permission lane menta ngela ban smutu ba omshum lapan permission na ka benta kita ki kamang haga tiga jaka namar lada dei ba depan permission lada dei bekila iya lemba kata ka due process of law ngatarai ka kot kasla audisi kala poi but kum ta terter hendai haba tokit ya kaneka kam napo general branch jongka DC office riboy kila yathu dak basai bakam shimladon kano kano ka application nyilafun napo DSB jongka office jong SP ru kam shimladon kano kano ka application ban panjing bet nakamata ban pli ya ka bakum kitiki event kam kut tang hangta ka bakam penlengo yangi kum gaseng kalong bahadin bengila yo ya ka ban keren bat kino ngilam sinong ngila kali ki ba katika kakam ka baya yang te hato ka dorbasno katip na kamtip na hato ka dei em ka balaya lumba ka dorbasno kum ki NOC bat kum terter ni smokia bat ni smo benyau hodu kata-kata ban yathu yafi ban nakaliang jung ka dorbasno san benai mensyua dengan maklah benai Februari kat artrik kila isu ya ka NOC ngan persya ya kena benta namar kalong important kane ka de ba kabakong santam ya kene ka press brief jengim takasni nakaliang juga snong ka ong ba laai ya ka NOC tang na ka benta ki Indo Games but ki event le se ki jingyalang pa iba ki ba mendede ki ba kentup hadu kata kaya khalai hadu kata kaya syong dikiat ane ka parti bat kum tatat nakaliang juga snong kala penting na yangi kaseng lumba ka jingya keren balaai ya ka NOC tang na kabenta ban penlong ban penyai ya kita ki Indo Games but kabar sul ngo kalong ba ladapan ya ka permission na menta ka Indo Games kaipat ka bagasnong menta kan riak lane kan leee hadin ba menta ngila yoi bakal apau tun kring ba hangtei kimdei kita ki Indo Games ki bakentup ya ka carrom board ya ka chess ya ki pool but kiwi pat hangtei mentang yu iba kandon kajinya shan kajinya kemen kajinya put kajinya teman katayo kajinya khalai kajinya dikiat berkunta telah kata ka NOC habide ber kajinya di ebam kandon ne kamdon ya basnong kala isu basnong kala ong ba kamdon kata kajing isu ya ki NOC habide ber kadi ka bam habide ber kajinya shat meet habide bikin night club habide ber ki kam khalai te kajing kali jung kaseng pat kalong ba lada ka dor basnong kam shimla ai jingbet
ya kita ki no peniat jongka pan club manopat bakrasyan yaki lane manopat ba ai mensim lane ba ai jimbit yaki bakin peniat ya kabakum kita ki kami lek kai hang te kum kita ki activities ki balong presya akan lang salang tengis mutu lengba kini ki ke baro ba ketika kabayat yang te menta kalong illegal kalong bean but nakalian juga seng kumbangi address menta ya kenika press briefing la syai ke sengi ngelayo ya kebenya keren berdisi mana gini kenu ya disi banbu tak jing tho ban presya ya ketika jing peniat ya kikam lek ngoba ketika jaka nomor kum menga ong IP ki bakum kine baro ki di beniat lemba jongkaan kadun kata due process of law ya bendon ya ki permission ki di bendon ya kata jing bet kadi bendon ya kata jing burom ya ki lokal ki basa hang tu te hadu menta yo i kum bakasnong ro kam don jing tip UMLA ro don jing tip Henry Pat la shu wan na jrong la shu bulldoze ya ki baro bat ya ka bakum kan ne ka kam nakaliang juga seng ni nomla ban pudiang ni smutu bakati ke jaka hang te nadu masyol design ya ka ka juga casino lapan wandur ya ka bakin don kita ki jingi lek kai ki bahe ban generate ka revenue hang te Henry Pat ni yo i bahadun ka sarkar kala rollback ya kan ka an kala akut no ka tu ka jingmut ki ban peniak casino Henry hadin ka tu senam menta ni yo i ba ka kibiang ya kan ka jingmut jongki ka imbiang kan ka jingmut ban peniak ya ki kambean yang te ya ka bakum ka seng ni keren ka basyai bagi nom pediang bat ngi kentu ya ka bod peniak distrik ka bedi kata kanong yada ya ka sur jong pa iba bakanom island ya ka baki kambean kini yang haka distrik ka jongi lada di bakadon kan ono ka kam ka baya lengba hiki bol peniak distrik da ka jingga jong tu jingmut baki riu pa iba ki riu noksisno ki ba per ki stakeholder ki ba per ngatarai kan ni kalong da kumoi pat ende kum bakalong menta kada gajaka hang te ngiyo isai bat ngitom ya ka kum kade ka grave violation ya ki kendon an jong gasnong ya ki kendon an jong ka district administration bat kum juro ya ka jing bomburom ya ka sur jong MLA UMLA ubadang ai ka statement tang shisni ban pa ban investigate the very next day kum na kidon ya kata audacity ban pli ya ketika kami lek kai bean te kan ni kade ke ka ba kum ka seng ni penrem bat ngira kenturu ya deputy commissioner but ya kinu ki department ki balong concern ba ka kam ka ba mentoi we arngut kinom de ban prioritize ngamtip ya ka jinga dei jongki bat kitu kinong peniak jong kapan club ngamtip ka ka relation ka jongki ngamtip ka jingwan jong James Pike sangma kandei ka jingwan kum we naki bru badon bor ni wan kum we naki nong yelam jong ka kapan club lara kalong sa kum no ru kamdei badlong persya ya ka an ka bal adon lupa ka bai govern yangi ka ba sensyar yangi ka ba peniat yangi tela da dei mano menoro ba pengkenya kanu ka kanon an nakalian ka sengi kentu ka ba peniat disik ba ka sarkar hi ba ka di bersimkam ya kini kibru ki ba pengkenya kanon an hagaju ka por ya ka dorba snong mau smai iko ban kentu ba kidi ban revoke ya ka NOC mardor namar larangi plek ya kanu ka NOC kadon de ka kendon ba kanu na pring ki criteria ki condition ka ba kibu lada don iweru baki violate ya kata ka kendon hab ban revoke ya ka NOC te ka dorba snong hangne ni smufu syai ba ya ka NOC jongpi la violate namar ha ka NOC ku mangiyo banikan batki kam simladon kanu ka jing ai jing bit ban peniat ki kambean hande menta kila peniat ki kambean jadi nak kata kadau ka jing tu jing kum kaseng ya ka dorba snong mau smai kalong ba ka kam ka baningkong tam ka ba pihak penlek kalong pin revoke ki NOC the moment bagi revoke ki NOC ya ka kam haban kang sya support kat ka bol peniat distrik kam pala ban penwandur yang ia kan kam shisendon kata kadika kerwo nak dia jing kaseng menta kaseng